Nakamta ki video hakeleng ka perthai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong ka channel. Hello bro, ki baju kerjaan bahaya ki video ki jong anak kapor. Dan ningkong ngasnoban aku beli ya pi baru ki parlok ki baju page bahaya ki video ki jong But kunjuru ki bala subscribe ya ka YouTube channel ka jong nga aku beli ru ya ki to ki bro ki baju persya bahaya ki video ki jong But kunjuru nga aku beli ya pi baru ki page ya ka video. Te hakani ka video ngan keren sepang ka cingtmu jong ka Sarkar Meghalaya ban wanra lentirel ha Jainti Hills. Hoi ka Meghalaya ka ladon lepa ya ka wei ka lentirel ha Mendi Pathar Garo Hills. Nre ngam keren sepang ka to ka lentirel ha Garo Hills. Nre ngam keren bet sepang ka ne ka cingtmu ka bathamai jong ka Sarkar Meghalaya ban wanra lentirel ha Jainti Hills. Tidak kena juga percaya ya kata kacing temu juga Sarkar Meghalaya ban wanra lentirel ha Jainti Hills. Namar baka Meghalaya kembaton yaki ain ki baklan ban yada yaki jingwan rungkat thep yaki jingwan rungkat bamon ki bro ki banabar. De kembaton ke yaki ain ki ban yada yani. De nak kata kadaw bang asa percaya ya kaneka jingtemu jongka Sarkar Meghalaya ban wanra lentirel ro haka jingsha haswa ban wanra ya kan lentirel dewan dawa shwa yaki an baklan ke ban yada ya ka jingwan ro ka thep ya ka jingwan ro kan bamon ki bro ki banabar ki ba thamu ban kani no ya ki kamai ka ji ki jongi ya ki khando ki siap ki jongi ten nakale ka jonga ngam pliang ya kena ka jingtmu jongka Sarkar Meghalaya ban wanra lentirel namar ba ka Meghalaya kampaton yaki ain ki baklan yaki ain ki ban yada yani. Hoi niladon ya ki lightly ki district council ka Garo Hill Autonomous District Council ka Khasi Hills Autonomous District Council but ka Jainti Hills Autonomous District Council. Re ki District Council ki mla ban yada yaki ain joka Sarkar India yaki jing wanro kertep kan bamon ki bro ki banaba namar chisin bala pentrekam ka Sarkar India kemud la don makna ki District Council ru o mantoire namar ki District Council nara ki yatingku tangbat ki an jong ka Sarkar jelaru ki an jong ki District Council ki yapno te ki la thaiban yada yaki an jong ka Sarkar India na kalian ke jong ate ngam ngit ba kin la ban yada yaki an jong ka Sarkar India but kalong hiru kunta ba ki District Council kinomla ban yada yaki an jong ka Sarkar India. Te tenek takadaw ba nga persya ya kaneka jingtmu jong ka Sarkar Meghalaya ban wanra lentirel ha Jainti Hills. Te ngan kren ru yaki jimentoy jong ka lentirel. Ladon ka lentirel lane ka katrel hapo Meghalaya. Hoi kan ajimentoy yaki padba kiba le business kiba kamai kali kiba di jindi kunjuru yaki tourist spot yaki jaka jokai kala ban ajimentoy kala ban penyajiao daga jingdon jong ka lentirel nre kalong ka pamapat bah lada ka Sarkar India ka ailap ya ka jing wanrung kerthep jo ki bro ki banaba kalong ka bama ini ba lese kilaban keni no ya ka kamai ka ji ka jongi kilaban wan song snong haki jaka ki puta ki jongi kilaban wan le business wan thau ki karkhana ki business bahe bahe te kalong kum ban keni no
ya ka pling jajungi ke te kalong kapama kane ka jingdon jongkal lentiral lada umpadon kino ki an kiban jada ini te perlo nga kentu ya pi ba pidai ban persya phimde ban priang ya kane ka jingthmu jongka sarkar MDA 2 ban wanra lentiral hajanti hills khamtam ma phi ki pana ki nong jangki pidai ban opos ya kane ka jingthmu jongka sarkar Meghalaya ban wanra lentiral te PUE mangi ki padba jongka Meghalaya ngidang do te hajaka bangin long mangi ki nong khayi ki nong le business ki nong sang karkhana hajaka bangin long mangi kin wan long no ki bro ki panabar te long shano te dena kane katao ba manga ngam kersan ngam support ya kane ka jingthmu jo ka sarkar Meghalaya ban wanra lentiral ha janti hills haswa bangan penkut jika ka jingkran ka junga nga kwa ban pensngau ya ka sarkar Meghalaya balai pimpan swa daki an ki baklain ya ka sarkar India bahkan pentrikam hakane ka jela ka jungi khnang ban yada yangi naka jingwan rung pean naka jingwan rung kan bamon ki bru ki banaba haka jingsha pide ban pan swa daki an ki baklain ke haswa ba pin wanra ya ka lentiral hato dara jai yangi hadin haput hato pin ba kli ma phi balai phim ya prakhat ba balai phi kwa ban wanra e katakan lentiral te ngakan tu ya phi ki padba jongka bri nyotrep ya phi ki padba khasi penar ba phim dai ban priang ya kane ka jingthmu jongka sarkar Meghalaya ban wanra lentiral ha janti hills namar ba kan sabu jima yangi ba kinsa wanrung kerthep ki bro ki banaba kata ngati kena be namar ba ka Meghalaya kampadon ya ki anji ba klan ki ban yada ya ka jingwan rung kerthep ya ka jingwan rung kadmon ki bro ki banaba takadau kala ban syada khol no ya ka khandau ka siap ka jungi haden lada ngi priang ya kane kadang khamla bangin imdok rengi im lajloi thala ka jongkari ban ka wangi kwa jubor ban ruspa namar lada wan ka lentiral hoet nyela ban ruspa rei ka sabu jimawat jaga khandau ka siap ka jungi te tena kata kadau nakaling ka jonga nga klem kersan ba ngam pediang ya kane ka jingthmu jo ka sarkar Meghalaya ban wanra lentiral ha janti hills te parlok khuble sibun ba filap page kane ka video to blai un dalam terkat ba phi bat un kerkhu ya phi hakikam ki jam ki jong phi badun ai phi ya ka mat ka phat ka kwat ka bakhi khuble sibun khuble shajar nu yang sai siam dia hakiwe bat ki video